tu beli di pi baro agani ka janme ka kerteng ke jong Jesus Christ. Ubalang utrai ba unong padim jong aban jong pi. Hakani ka video and trend ni mat ibalangkot but ilong ibadong kam hadu kata-kata. Ngadang yo sngow ba ngayo i nganget piru pitip ya kane. Nganget piru pi sngow ya kane. Ala pidana ke bakom kini kijing shikri pihak ban examine ba ka ketien ka jong blai ban pet la ka long ne em kat kum ka ketien ka jong blai. Ke ka mga ka ban kren ka long ba ngadang yo sngow kini ki sngi ba don ki ble ki ba kam. Mendai hakit tangai ki sngi alo ki por mensyua. Ki ble don ki ble ki ba kam. Ki ki nong yalap ki nong syarai ki ba ong ba ki don ka bor ban release yo men sim ba khoi jong blai. Ban release yo men sim ba khoi jong blai. Ikam bagi don ka bor ban release ya ka presence ka jong blai. Kababal ka ong kumno ya kabakom kita Hebreo. Namarabal ra bang yimpuli bahay ka tin ka jong blai le se ngin namla ban song thu. Ya ka jeng mat. Jong idi ka jengle nakiren san ya lap. Kani kamdai tang ikam i minor issue. Kani ka dei major issue. Namar ka kabangan sa trend ya pi menta perkhat penchong nong rim longkom kiberian wat ka jingkan jongaru da penchong nong rim na ka ketien ka jong ble kom kiberian habaki os ngawe ka jinglap jong po kila chiye ke examine ka scripture lo ka long ne em ka de ne em ka ma ketien ka jong ble bali ba kini ki jingle kilong rampan kilong very much accepted but la pertu buat taki babon balai ba ki pai kristan ki ngop pakai bakum ni ki jajing syakuri ngarong ipi ka bai ka dai ma ni examine bai ka tien ka jong blai namar bala bujli no e ka tien jong blai da ka experience da ka feeling da ka charisma jong nong ela da ka music chibun ki manipulation ban pelong ki beri baki nom study ka keting ka jom. Dah ni baki beri ki ngop paki heresies. Ki jengkai ba kelawat. Kabala man kata ka jeng mam cukot ka jong. So kani ka jingkan ka jonga kan ka por kam de e namar ba ngalong against yaw no brio. Ndrei nga kwa ban pen i. Kumno ka babel ka ong. Bala fidana ka bakom kini ki jeng sekri. Ngala ban ong fi examine ba ka baar. Talong ka bala keren ni kita giba pi don jingedai kini jing syakuri ala kam snodon la baba mi no wa ke jaka ka badai ke badang no syara ke badai ke bani kai pi ka tien ka jong nama kalau very serious hadu ka kata ka ba omne ka kam de ka minor issue ka de ka major issue kala banyalam ki wei ro ke bla man kata ya ka bam jokot jong no re jong di kumta la fidona ka ba kom kini ki jing sacrifice song thu e ka bangan keren dan Gibril nuno brio no ngelap no pastor ba kamba udane ka bor ban release ya mensim ba ko jong blai lane ya ka presence ke jong ka bor ka jong mensim ba ko udane ka bor ban release ka tien ka jong blai ka kran kumno ya ka ba ko ne brio habang ipuli ka Bible ka aya ngi ka clear answer ka ba ka juba ka ba syakdar uba ko ne brio udai Ka Bible ka ong ikabukum kini kinong yalap. Ka Bible ka ong. Mangisipit, sibit balik ka Bible ka ong kumta. He's not a Christian minister. Umday usyakri yung utray. Compare ka no long charisma, long active, long very passion. Manipul long powerful. He's not a Christian minister. Compare ka no ula ban penengkam mi kerteng Jisu. Na karamiak sintur ka jong. Dan kada bali ba nga ong kumta kadang kada. Kadang kada bali ba ka Bible ka ong bauni umdeo Christian minister.
Namaru nunu briu bakam ba udon ka bor ban release sim ba ko jong oblay. Para bang ibe jong au tau briu kam ya ka jaka ka jong oblay. Kaman he claim to be God. Dam radau kan ikam ni ka minor issue ka major issue. Ngam tip Ukraine da ka jing tip na ka jing bam tip. Tang ba ka dei ka jing kam ba ya ka jaka ka jong oblay. Ya ka position ka jong oblay. Ya ka place ka jong oblay. Uni briu interly kam ba ude oblay. Kamu kadai ka jingkai babaklah. Ngilak man kelas ka jingkai ka heresies. Balay ba ka babal kom. Tana mabalay. Uni ubriu kam ya ka authority ka badai ka jong try jisu ka badai jong ublay ko pa. Ngan puli kat saw ka dekot ka bakat ubriu kom ni. Ngaru ya anis mo. Ngaru ngaduai ko pa tuun aya pi ya way pat unong pentingan. Mabai ko pa on ayo unong pentingan. Hapi pat unong pentingan uban yo yai sa lembat pi hala ka karta. Har khok ba afn riu. Ko ong bem ni. Hin riu ta unong pentingan umen sim ba koi. Ya ba utau pa un pha ha ka kerteng jonga. Kerteng jong jong Jesus Christ. Utaken un hikai ya pi ya ki baro. Bawan pen ken mau ya pi ya ki baro. Kelasai meno pa ukpa. Ha ka kerteng jono, ha ka kerteng ka jong ukhuan. Ha ka ngam ga bakhatsan. Kada kau kaba ahun riu. Yang ni pat bau kun ru ulawan ha yang mensim bako ahun riu. Hendrai andala wan uta ono pentingan ya ubang ngan ha api na ukpa mano ukris on ha ya una ukpa ya umensim ka jinsisaken ubami no na ukpa utakai in pla syapang jonga. Ni sepuli ke gospel Yohanes. Nama apa saya kata. Mano pa ukpa ukpa. Mano pa ukun ukpa. Kemud uno briu bakam bodan ka bor ban release yo men sim bakot ya ka presence yo men sim bakot ya ka bor men sim bakot yo ngoblay uta briu Ukraine shabar na ka Bible on what ground Ukraine ngam tip tamakan ka adik ka heresies na mobilisation ka position ka jong oblay ba uni briu function kong unong hikai babakla om komu syakri jong utrai because pia pasto ini para bangit nama uni umen sim bakot umde ko mangam pi ude oblay ubalai haka Trinity ulong sovereign pimla ban control ya pimla ban penya ya ulong sovereign utrei hala ka jing penya bat ka jong sovereign ka jong badeng ni bo Jisu ong haka badai bat umen sim ba ko ya ka gospel you others lie ka ka pra pinda pulis dien haka ngong balada ka pra upenya stream ka jing trei jo men sim ba ko kung kajing tray jong kaler pios ngo ya kata kajing ya kaler kajing tiet jong ka le phim tip nang no kawan phim laban control ni kaler phim laban distribute ni kaler phim laban command ni kaler kawan ha ka bor ka jong ka ha kajing tray ka jong ka kaler kalong kumba kalong phim laban ban control ni kaler Pisto ya kata. Pim laban bat ya galer. Pim laban pa ya galer. Pim laban be ya galer. Bakum ta ru kalong kajing tre jong no. Jong umen sim ba ko jong play. He is not dispensable. Pim laban release ya udah ka bor ka jong pi. Un tre haga jing penyat. Jong ka Trinity. Un tre haga jing penya ka jong uhi. What haka Pentecost para bangai be jonga. Ka jing tray ka bakrao ka singi Pentecost ka jing lap jong Petrus. Fina puli ka dekok ka baksal ta dot ka balai balai. U Petrus usyu batai ya ka ka ba ublay ule. He is not the cause. Jong ka to ka even ka jing tray ka bakrao ka jong ublay ka singi Pentecost. We explain what God had done ke ega bublay ulale. Umdan uweru apostle bakam ula ban release men semba ko jong bublay. Ya ka bor men semba ko jong bublay. Ya ka presence jong men semba ko. It was just recently haki 1960s na bakla. 1960 jo kata. Kajingwan what kata jong ka Pentecostalism, charismatism sa gibe-gibe. Kisang man gini na Amerika pagkasaman poi siya po ri India poi siya po Meghalaya but kisang man gini praktis mentang lang rampan na kata masuk ko apat ang balingim study ka scriptures balingim examine gini ki bro nakaktian ka jang oblay
Mta no way ro apostol ka Bible bakam ni kini bro. How come kasulong kansan nangi menta? Para bangai husiar kini ki baro. Na tinju da examine ni kini ki bro nakaktin kajang blai. For example, hakakam ki apostle pra ka san do khanyo fin puli hang tu ngan si puli kini ke benta deng jong pi kana mo fin song tu kakam ki apostle pra ka san do khanyo kong gum ni. Kiba anda kila lek hiar ki apostol kila duai nagabenta jong ki bagin yo priang yo mensim namar ompat sim lahap hanu adoro naki hendrai tang balap baptis yaki hakakerteng utra Jesu nganam keren ke ka popos nam tagani dengan kentang kani ka team ka bangka mangken kani ka por anda kumta kelia bu laki kti yaki bakila priang ya mensim bakot season page ikum bagi apostle ki ayu mensim bakot hamne season page ikum bagi apostle ki ayu mensim bakot hendrai ka Bible kam sya satya bangin ongkom ta. Bale namang ngila puli yo kat saw kan rew kan nyo de pa pa yo mensim. Ngila puli yo ni kat saw kan ka arfun rew. De pa pa yo mensim bako. Ngila puli yo ni kat san arfun rew. De mensim bako umi na pa bala pa da ukon. Ka Bible ni kam sya. Nama bale mensim bako ude ka jing ai bale. Kam de ka bor jang ki is never apostolic power. Kadika divine gift ka jong ublay. Habang ipet akan nakakal nong bafra. Kala duway kala bu kikti kum kada. Just as a sign, not a cause. Hindi makiki ba cause. Banwan ra, ban pa yung mensim bako day kakti ka jong ublay bang ipuli da kaktian ka jong ublay. Kadang ka purpose halandat jong kani dengan kani ka por ningi shine ka Bible ba. Hindi maki. Kani kami ka apostolic power. Bagila ban command yung mensim on lagi ni kibriyo. Ban release yung mensim di kibriyo. Kani ka divine gifts. Kim kos maki. Kani ka sign. Habang ipuli nakiwi berkhabar de ublay pa de ublay kun pa yung mensim bako jong ublay. The thing isepek balay bahap bandawan dagi apostle ban bu ikakti ha Lord gini kadang gajik temu ini pa ikadi gajan men sepek ewe kapor ningila shine ke Bible ba umdan unu beri ubala ban koman ani udan ka bor ban release so mensila dan bokum kita they are claiming to be God kikamba uday ublay kishim ni ka authority ga jong ublay ya ga jaga jong ublay uba kamu ta ubri umday Christian minister pe kalong baan ngan penifin kapor kalong baan kalong ba ag dokot balai pulai pin sung thu bahang ni pe ar lai pulai ngan puli naga benta jong nilang baro ka Bible ka ongkom ni nama kata habala kentiu ya u kamo yu Jisu dakak ti kamon ublay bada ba ula yo priang na ukpa ya ka jingkular ya umensim bakoy ula the no ya ka ni mo ba the u Chris ya ka ba phi menta phi la yo but phi layos ngeo. So tangkan dia ngene pin clear na kapor ba omdan beriu bala ban kam bagi na kapor ban le kata. Ban ayo mensim man the yo mensim. Kadai ka bor pa, kadai ka bor jong ko. Ba mensim ko utray ha ka jong sovereign jong u nyimla ban control ban bat ban release i u. Ununo ba kam ba uday ublay usyem ye ka jaga ka jong blay ka authority ka jong blay uba komo ta ubri ka ba kang he's not a Christian minister ngilaban go further kani heresies pihak examine ba pimde ba chimsting kani gamde ka minor issue kade ka major issue pada yang ni ba hakal nong ba pra kam ki apostle kada ka khat pra do arfulai la condemn ye ka jing tmu jong Simon namar udang perkhat ba ka bor mensim dan ka spiritual power la ban control la de ban distribute da ka bor jong ki brio hadu bala condemn ye kata ka jing perkhat jong hadu terus khat e usai ka jing kala ka ba in case tidak nak hukum kini ki jing syakri examine ba ala film la ale ye pila ban kendu ye ki pastor ki bala bani yarap ye phi ke bele ki benta kenang ba phin light ye jingkai ba bakala phin one shiki sound gathering banong ye fikan long kan jingker khu om tang ye phi ndrei ki yeng ka sem ga jong phi be ki parlok ke jong phi ki ba don jinga dei wat phi kani ka bible at khok kenang kani ka manwala ak tang ye bangin ba denga bangin puli ye ka bangin study ye ka bangin pet ye barok ke jingkai ne ka tien ka jong oblai kalong kum taken
Habangat hiat ya ka computer ki ay nga ka manual. Katuka manual ay nga bangan puri ya katuka manual kana bangan tip kumno bangan penungkam ya kini ka computer step by step. Ba kumjur la ay ka Bible om bangin bu ya ka hapok kamrat hiya. Oman bu ya ka kasnok. Taman surat saya yang mana taman om bangilong kibar doble ban ra Bible. La ya ka bangin puli ban tenju ya ka way pagway ka jingkay. Nagagtian ka jong. Let's see what ya ka jong ka jong aro. Longkom kibirian. Test ya kayak mga orang nakakting ka jawab lai. Tenju lo ka badai nga pi nga expect ba pin respond ki comment na ne kanu ka benta kanang ba on yarap yi bon bakin light na kajin kai ka bakla. Ublay ka khu yu pi na kren kang ya kani ka khu bor ini jingkai belengkot naga benta kerpang ki para bangi kristan baro. Ombangan kamnang nga kamtip ndai ban pen i ya ka baka ba ka kren. Bat ban ya lamlang ya ladi badi kiwai hakalati juga ketien ka jong play bat ka baya ka Bible barobor ka pen subhayo play barobor ka pen subhayo bakanya lamru bubun hakalati ka jong try kata ka ka accomplishment na ka ministry to blay ka ko ye ping in second pa video